Hadin baka sorkar keladap ban pediang bat pen urlong ke jingdawa jong kinong hikai adhong ke badan hapo ke syatri jong ka fastem ka badang hene ka santarik unaitung keladap ban wengno ke jingya ki ka balayat menta la nyosngi nyomit lenter hakamat ka sketrian kumba hadin katu kat nepor menta ka singi ka santarik unaitung arhajar arpoar sa kinong hikai SSA ke badan hapo ka syatri jong ka All Meghalaya SSA School Teachers Association kilalai ban yakendu Yo Menteri Ketenat Pulih Putih hak jelau bak lakman rembui na kebenta ban kerpat ban penlait no eka tulop ka badang sakut nadu upnai rempang hadu upnai jeliu ka balasan benai menta. Habakran Shikilat Pathai Khubor Presiden Jongka All Meghalaya SSA School Teachers Association ubak Las Ferius Marngar ulayathu ubak hadin belai kendu yu menteri na kaliang ka jongu uklampat ay kanu ka jingpin tikna ban siyu ka tiga tulop ka basan banai ka badang sakut tat hadu menta henrei uloong ba unsai kran halor kane. Shushu nakaliang ubak marngar uloong ru ban nakaliang ka association kala aipor ya Ketenat Pulih Putih hapo ka khadar tarik unaitung arhajar arpoar kata mentau benai kidai ban pelait no eka tulop ka badangsa jong baro kinong hikai SSA lem kumta nakaliang ka jongki kin sa penlong da ka basyong kelain mungor hakmat ka sketrian kat bempat yo ya ka hok ka bagi dawa kaliang ka jongi hakan ka sngi ngiwan hang neo po sekretariat banyak kendu isar la kemer rembui badai in charge jongka education department mi menta bro hisngi la don gajing yong executive committee yang tepo kasi national durbar hall habaya dai bat gajing slam jongka jing saput jongka salary gajungi menta laksan benai te habang ila sim ya karai te executive gajungi yang banwan kendu i banwan bu ya memorandum ilawan bu ya memorandum ila kendu i sar la kemen rumboy bat nakaliang gajungi im simladon gano no assuran bat ila syuang ba in persangkat bala ban pendep shua kata kasi bela bu mengi pada kali yang jungi haba ila bu ya kane memernam ila tho ya jing dawa ka jungi ban release no ya kane ka salary jungi ke basan benai lakum no shua ka khat artarik but lada imla ban release ya kata nakali yang education department indon ke jingi ki ban nakali yang jungi ila penbaik ka khatsan tarik kata ka setting on demonstration hang ne haslong ya ka jakang ila ban pelong ne po additional secretariat lang ne hang te po emboss ngin so 6 ka ka application la nega permission na po DC jungi bangin yo ya kata ka permission enda lada ka government kamla ban fulfill ya kata ka tulop ko jungi niwan hang ne tang ka bai ka jingmut ni baro tang ba ni kum gin hikai ngila jenjar mentala san benai kan thi bangi dawai ka sarkar ba ka ban pek ban phai ki khmat changi ru kin hikai SSA ba menta san benai bun na pedeng kin hikai jungi ki bla syam ki bun ki jenjar ha ka be dai bat ka bam ka di jungi bun na pedeng kin hikai ki ba im tang na ka tulop kimla ban penbiang ya katul ya kaying kasem ke jongki ha ka bedai bat ki khun ki ti jongki bala hela san na pedeng kinu hikai ke bedai bat ka kelas ke jongki bon na pedeng kinu hikai jungi kilai report kilai thu ba watang ka bai kelas ki khun ban le cheki kini ki higher study ki jongki kum ki di badang supas kelas 10 ban le cheka kelas 11 kim don watang ka bai kelas don ki bala pas ya kelas 12 ban le cheka BA kim don bai kelas tikini ki na kaleng jungi ni ban pensengau chaka sarkar ba ka de ban Sim responsible ban sim lem ke jingit kli ka biadai bat ka tulop jungi kinu hikai bakin la ban penbiang ya kaying kasem dei tang kata don ki baya phone ki ba pentip hero na pedeng kinu hikai jungi haboro ka jela ka jungi ki biadai bat ke jing sha lan shop jong ka mariang bon na pedeng kinu hikai jungi wat ki ying kisem kim don shu na kin yo basan benai ka tulop kim yo bandang ban snai ka ying kasem di kim la ban penbiang kim la ban ya ka jan ya ka kup kasem ya ka jimbam jingdi bat ye ki khun ki kiti bat ye kaying kasem hi poro away sarkar ba kadi ban phai khmat ban siu no ya kane ka tulop jingi shua kane ka khara tarik jong ne upunai bishmon. After the executive meeting of the All Meghalaya SSA School Teachers Association, we came to meet our Education Minister Sir Lakman Rumboy for seeking of our 5 months salary after the pending. As a teachers, we face a lot of problem due to the pending of salary. So today we came here to meet our Education Minister Sir Lakman Rumboy with the memorandum that we have given to him. According to this memorandum, we have already gave our deadline that our 5 month salary will be released before 12 July 2022. If the government will not be able to pay our 5 month salary within 12 July, then our deadline
will be up to 12 July. On the 15th of July, as all teachers, we will be come here to Shillong to set a demonstration to seek from the government to demand our salary.